Kubor nagaslem jong unongsan hima. Tip kijongi kibedai baru COVID-19 bentar kasih kilong bumi kikies kibat sama kilong sanspa arkusal kikies kibala recover bentar kasih kilong nyungpa kendai baru di active case apa kejelah begini bentar kasih kilong sanhajar life pa arpulai buat kita halat no mentah kasih kat kum ke report ke bengilayo kalau nyu kawi kalau tu nomor ni ong ba ni haban yad lang bat ip lang hud ni virus ni haban yad bat kalai ki hud ni haban ai lat ni breu bakin trai ting ta kinyo kakamai kaji kata kali ki khasbat du bat hakajo ko por ni ong hidu bahabang telat keniru kamut dia ki protokol ki bangila kidai ban bat perking bahai ta bat kin buat perking tingi syam ba kababun hi kajing safyang kadai namar ba ngim buat perking gini ki protokol tebentak kalau ada ke por ka ba ngin dan kajing kit klik ka wei pakoi ki jing bala dap ong mencha yui pi wei inong sang sunong kanang bala dangi buat perking protokol ni ya cerum senang makanan subuh ada dangi long poster ngim long symptomatic nila ai ke vaccination nila ai ke ibarat kamut kani ke jing safrang kan sahyang bat ke bakongsan hi belati ong baru-baru hi kadai ke vaccination kani kadai ke benta ke ba ai jing yarap ya ki bayo ya ketika bat kat ai jing yarap ya kinong smart nama kini ki bayo ketika hi ni syam kiba bun ni kidai kibam dak takjur uni virus dak takjur yaki kata kan bakal ya ke percentage kita kiba ada ai ke vaccination kiba jam kilong kendai pun 3% kiba khat lang pun 4% kata kidai tang barang ai first dose but kidan kituru kidai kiba dan comorbidities kita ndak kiba ki jingpang kum ka cancer ki kiba lada ki yo uni virus kebut ka tu ka jingpang ka kidan ka hamjur bun kanong kita kaba susi kelong bahang ni hame kala jungi ka case ngakwa ban ong epi ka positivity case ngau pi ka cross ye ki 4% te ka e ka bangyo i ha asam hadu menin ka sngi ka positivity rate ka poitang hapo 10% ka bahangi hang ni ngau pi beyond 10% te kane ka ta sibune bat kalong kaba i shifting ya kini ki jingjia man kasngi hakaba pure hi ba minimum ki case ki ba man kasngi klong undunai ka sunspa an ripo ngi khain ka average maybe it's about 580 570 590 every day the positivity okay kan mau ya kito kilong yeng kilong sem ki ba e ki ba thon ki ba let's say ki ba mat ia ka jingjia beskosi ka jing klat jong kitu ki bhayeng ki jong ki na ka jing yo yau new covid-19 don ki nong yalam snong ki bor snong ki bor thau teng namar ka jing teng palat ya ka jingjia jong uneu jingpang ka pelong ya ki bakim sha shu wat banwara ia ka met na hospital syaki snong ki thau le ni syakayi kasem ki advice bayi ki bayi masem bade banra bet na hospital ya kamet kitu ki bayap sya ulum jingtet te ka bang ko ban ong bas ngo ba ban but ya kani ka notification ka ban nakaliang jong ka sorka na ka department na ka health department kala penmi men sau trip uni benai me ar hajar ar kuai haka bangila kren syai bangi sya banra ya kamet mdai ban pendrung hayeng rela ban bu abaranda le nela ban bu ke compound the next day pada kin lek ban pendep ya kaniam kerukom kum bajule bat ba mdai ban ong ba
ngi septing ban penrung hasnong lena ban penrung ha ka compound yeng kan ni kolong ke jing pen kan mau na kaliang jong i ke sarkar khnang ba ki ba yeng ke ba sem ru kin sngau thu bat ru ha ka ju ka por nga kerpa ya ke jing ya trelang jom ki bor snong ki bor thau baro tingi cringe phang kata ka wave ka second wave COVID-19 second wave kabasdang ha kejala jongi nadu ubenai April hadu kini kisngi ki bamenta ngakwa ban pentip hadin ba ki medical expert kila le research kila study lut nadong sodong but ka ka recommendation ka ba an ki kalom kani ba une uknyang jingpang ubawan ha unusnem artho arthway nadu ubenai April hadu mentakasngi udai utau bengi ong delta variant mensemsnem habakila research utu katu ke first wave lada uwei boyo positif kalong lakum nu laingut kaban yabit tenrei mentapat hakan ka second wave lada uwei uyo positif kamut nrengut lakum nu kumnuru kinyo ya uniu kenyang jingpam kabamut arsya kabor ke jingklan jong uniu jingpam kalong arsya ban ya kabajia mensemsnem teka kabangut ban ongane kalong ba kabanga kerpat rit ya kinong snong ya kinong sensar snong kinong sensar thau kirang ba snong ki dorbar snong baro halaki jong snong halaki jong ka area bakin sngo ba ban yai kentu yakin nong song snong jongki baki dai ban pikir jadi ban sumar baharu kenang ba ngin lai na kajing sya telep ha uniu kenyang jingpang hapo kejelami kelaya jengi barokawe ngila ban yakun ya uniu kenyang jingpang kabang kwa ban pentip ki expert ki scientist ki medical scientist jong ndai tang jong mekla jong kari India berkepertai berkoi ki krenshai ba kabala ban yakun persya yauni kenyang jimpang kadai baik tang lengba ketika lani kabingong ka injection lani ka vaccination kabang ngidang ya sngosi adung tanah kalian ka bor sarkar ba haduk mentangan ya tho ipi kane ka vaccination drive ka bangile kadang duna sibun ya ka bang ngi expect bakan long kumbalong menta kane ka vaccination drive ka bangian ngidang poi tang kumba 100% na ka sispa 100% na ka sispa tenga kerpat ya kitu ke bedangsa sa 100% balakung nu kumnu ba phin sngau ba ban kit khia ya ka ban lek haki jaka ke bingi injection haki tu ki vaccination center khnang ba phin yo ban pendep ya ka ni ketika hala ijong jaka na kaliang go sarkar ngila pensuk sibune ngilek wat chenu sesnong phi ong kinong kendong ke bhab ya kijat ngi ya kijat kisnong ki bangi hap ban pelut sngi pelut ya ngile ya kata nak benta jongnu ngile e kane kalong nak benta ka jing song sngan ya nak benta ka jing suk jong kitu ki nong song snong ha ki nong kendong ki jongi ki ba pher tenga da kerpat namar kata ya barok bangin sngo bha ban simkhia ya kaneka injection lani ka bangi ong ka vaccination nang ni syaknot